don kini ki officer ki pamnang menteri kam ba ki ba pen ba ki don ni kabor itu ki babur ki long langum tu ndala deng lite ya kamas I ko ki ki example ka tu ka ki ba kong bindas kalong kong P1 na kamas kan le yu ya ta kamas ko jong pi kam kwai ruban pe ya ta ka dur khmat pi ba deng mas ka jing pen khai te ki sang balang kala long kum ba pen khai agency ban kamai bisa ang keren be siya nga mga tieng yan uy nuro kan pi miru nomor kidon ki bubun pa ong ba ka channel ko jong akalong anti government ta jong pi an ong hang ni shlong mi lom de anti government anti NPP ne anti UDP ne anti yan uy nuro mat bang keren de pa ba keren te habo keren u pa ba pin kno no I kam de ke kani lagi de tangkap oh ni mangingi ai kata ka space u pa ba nyong mangiyeng ngayeng kata ka nong rim ka ba ong ba kahok ya kahok pide ban keren ya kajing shisha pide ban pensngo habaki ki don na kata katanan kapaka dei makki ki ban trishtom lada hakiwi ki kies kila ban penbyang ki saki satar ki sabut te ayo ban penbyang saki la don kum ka jingja ka badang shudap jasien ba ong badang jing penyap haki jaka ki baskendong ba kidang lap ye te ki ong ki kam bagi yo te ki sabut ban tip bagi di kita kino penyap TNU kum ha pedeng sor ban ong banum yo eki saki dan ba ong ta ong ma ki he ki hang ki de kino ra drop te don ru ki ba ong bang la ju so teng ba ha ki po ba kham sua ki di si pai ba ra drop kade bi kadon jing don benta jom manu ki bri ki badon ha ga bor ki bala ban kontrol ki pulit ki bala ban kontrol ki system ki de gini ki ba penyat ini nomor kapisa pi yang kebun ba kapisa ka investment ndai makna ki politician ru ho ki don ki badon ya gaspa ki babun na preng jungi pat ni depend be padi ban yo eta ka easy money la ni kapisa kapsi osok klem de pen stom ong pat habide ba ki officer la ni kiwe kaniru kadong kam pat kan dia bekadai hab haga jinglong simet jong kitu ki brio ki betre to kam fi nomor kim don jing de bandu banuru tigidi ban perkhat idala dia bahatu kani ka bangale ka ka bhani ka basniyo kai ka ban kata ki thare ka jala jui I kum na kala wei jong ni namar ka report si ji ka feel ha ka health and family welfare education department ka badaya ka ba phibu e ka jingkili I ba kran jong ki brio kolong ba pa kermen ni thumu ban yang election kata ka de jinsa kum haga politics kan ada ya na tu niyeng ka jonga ki don ka interest ka politics makim de ki ba jukwa wan ban kon election na do ipa ye jonga ro haga jinglong jonga simet pan adu mangala em nang kena anong po ngala ya te re nga ngong kalong bangin up ya ka por na marla da kawan bit dagwe ka sur kamut ngam dun kam ban ong mangan perkhat ya ka pisane ngan perkhat ke kamut ka de be ka jing kun kaba David bangangan David sisa utang nomi kmat ujung ki kan kemut habang ami kmat iki kumang keren mene kemut kading mangan len ladi jisa kajingkot kelawan ndu arsakat pra ter kawan arfulai ro kidon ki no yelam sengsan perthir ki ladap keren ya re wat katar ngadang buteng ngampat semla ai jubab hi ki du mentar te ikan ong pi kumba pi ong bo pat ba uyo I bangade ta banga nga pensoi ka sur ka jongki kade ka ba shisha namar kawai kade mo boy pat ba am taw la jang su tho khamtam kum hari boy magi ba bon ki ba one with one intention kade kata kade investment and interest pi ki one invest ki yo ek interest ndai ha politics jing sha kam de jing pan long kom ta kila sim ba ka politics ka de business mata so si ba de ba ka long kom ta ka ying darbar ka long na kom ka ying ya khai ka secretariat ka long ka kum ka ying ka ban shalan kani ka ba pen so si jing sha la de yong di ban shalan ni ki a ni di ban penyat ya kita ki policy ka taman de kani kam sim la long tegar riboy bangkran baki wegi jakar kidani bakini ki bayakun ki election pi ki nala dia ki pensno kamde ko ong pai ba ki lek nala dia supaya ba nganya kun election do nganya le election oh then ki ai ki jingkular
Ano phi man ade hi bo upai ba ai ngakwa bo upai ba di man ai ki mat terkam ki jonga ngakwa upai ba ong simba garmen kini gidi ki mat terkam ka ba ni kum ki pai ba ni bo phi kata gade ka ba lada ngade banya kon election ngan bo kata khamat jumpai ba makum bolong menta kani ka kam ka mengatri di pai ba buan ban pensno ya ki jumpai ba te ka ju ka system ka ba ka di ngan apply ba ka di ban terkam hakata hi ka ju kam te ngai lada kalat ka play kalinti ka play lada pai ba hi imon ublei ningkong di ublei ban imon nga thai la de bi yo tang ban serve shisien ru kwa hi ban ong ba kai ka difference na kai ka bangala tre min chua pat kani ka bangan tre menta nga ju duai nga ju ong ba ai ngan yai ne ko bangalong ngan scam ma ga jingai ngan yai bu ba yu ble khmat namar kumbalong adu menta ki ong phim shep tieng wa phile ni kam onga ngam jidon gum kata namar yanga lapet lakmi la sumar do uba pha yanga skni ka pthei bong khilik lingkhuit swan lingkhuit te kata ka de ka bang ngajubo aladi shmet